Ïaid shaphrang ïa ka jingkren ka jong nga ïa kane ka ktien jong U Blei. Ko Pa ba ïeit, sa shisien pat nga wan ban rem rit ha khmat jong me ko Trai. Kane ka long ka jingkhot ka jong me ïa nga, A Blei, ïa ka ban pyrta, ïa ka ban ïalap ïa ka ktien jong me ko Trai, ïa pdeng paidbah ba bun ha kane ka shnong ko Trai, bad kane ka lad Rambrai, kane ka nongbah ko Trai Blei. Trai, ka don ka jingktah ka jong me ïano ïano, ka don ka jingkhot jong me ïano ïano, namar mem shym kwah ba kawei ka mynsiem kan jot noh Trai. Trai ba ïeit, ha kane ka por ai bor ïa nga da U Mynsiem Bakhuid jong me ban ïalap ïa ka ktien jong me ko Pa. Hapdeng ki paidbah ko Trai, ha ka kyrteng U Jisu ba Nasaret. Ki bor jong ka jingdum, ki bor jong bymman, ki long ba la leit noh, ba la kynreh noh na kane ka jaka, ha ka kyrteng U Jisu Khrist ba Nasaret. A Blei ba ïeit, me sngewsynei ïa u paidlang jong me, sngewsynei ïa ki briew ka jong me, sngewsynei ïa ki nongshong dukan, sngewsynei ïa ki nongwan ïew nongwan hat ha kane ka por ko Pa. Trai ba ïeit, da U Mynsiem Blei jong me ko Pa, ïa ka ban ktah ïa ka mynsiem ba kordor ko Pa, ha kane ka por ba mynta Trai Jisu. Nga la sngewnguh ko Pa ba nga ïeng hangne ko Trai na ka bynta ka burom jong me ko Trai, ha ka kyrteng U Jisu ba Nasaret nga pan. Amen. Ha kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga la pule mynta la ong kumne: Ba namar ka jinglong trai shnong jong ngi ka long ha bneng. Phi paralok baroh, ha kane ka por nga kwah ban ïalap hapdeng jong phi u paidbah. Wat lada la pynlut ïa ka por jong phi khyndiat ne wat la kata shah shitom lang bad ngi ïa ka ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ha kane ka 2 taïew ngi dang pynlong ka jingïaseng ïarap hangtei ha Nongstoiñ Market Complex. Hynrei mynta pat ngi ainguh ïa U Blei, ngi ïoh pat ban ïalap ïa ka gospel ka ktien ka jong U Blei ha kane ka jaka. Nga da sngewnguh ïa U Blei haduh katta katta ba U Blei u la khot ïa nga ïa ka ban ïalap ïa ka gospel ka jong U Trai, ba U Blei u la khot ïa nga, ba U Blei u la pynim ïa nga kumne ba nga ïeng hapdeng jong phi. Nga khlem da lehrain, dei namar ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, ba ka jinglong trai shnong jong ngi ka long ha bneng. Ha kane ka pyrthei ngim lah ban im duh ko ki paralok. Ha kane ka pyrthei ngim lah ban im duh. Ngim lah ban kam kynti ba kane ka Nongstoiñ ka dei ka shnong ka jong ngi. Ngim lah ban kam kynti ka Shillong ka dei ka shnong jong ngi. Ngim lah ban kam kynti kano kano ka jaka kaba dei ka jong ngi. Ngim lah ban im duh ha kane ka pyrthei. Ngim lah ban im duh ha kane ka pyrthei. Ngi lah ban im slem katno katno tang ki 20, 70, 80 snem. Dei na kata kata u Paul u ong kumne, ba ka jinglong trai shnong jong ngi ka dei katei ka bneng. Ngim lah ban khmih lynti ba ngi lah ban ïoh lut ïa kane ka pyrthei. Dei namar kata kane ka por ko ki lok ba ïeit, phin sngewthuh kumno ba ngin ap ïa U Jisu Khrist U Nongpynim. Hato ngi la pynkhreh ne em ïa katei ka hima ka jong U Blei kaba la pynkhreh na ka bynta jong nga bad jong phi? Oi, ha shisha lada ngi peit ïa kane ka Nongstoiñ jong ngi, katno ka long ba itynnad. Ngi kwah ban shong duh hapoh kane ka Nongstoiñ. Ngi kwah ban im tymmen ha kane ka Nongstoiñ. Ngi kwah ban im junom ha kane ka Nongstoiñ. Hynrei kan sa wan ka por kan ki bin hap ïehnoh noh ïa kane ka pyrthei. Dei namar kata ngi dei ban jied artylli tang ka jaka. Kawei kane ka bneng, kaba ar kane ka dujok. Namar kata ngim lah ban leh kam ka ïa la ka jong ka jingim ko ki lok ba ïeit. Namar kata ka dei ka por ba ngi pynkhreh bha ïa la ka jong ka jingim. U Paul kum u shakri jong U Blei u ong kumne, ba ka jinglong trai shnong jong ngi ka dei katei ka bneng. Ym dei kane ka pyrthei, ym dei kane nongbah Nongstoiñ. Ngim lah ban im duh ha kane ka pyrthei ko ki lok ba ïeit. Dei namar kata ngi pynkhreh ïa la ka jong ka jingim ha kane ka por ba mynta, khnang ba U Blei un kyrkhu na ka bynta jong phi. Ba ngan pule noh na ki katto katne ki ktien ka jong U Blei ha kane ka por, ba U Blei un kyrkhu ïa phi lang kum ki khun ka jong U Blei ha kane ka step kaba mynta. Oh, haleluya. Dei namar kata nga ong ïa phi, ngim don ka shnong permanent ha kane ka pyrthei. Kiba bun ki briew ki sngew shngaiñ ha la ki jong ki shnong ki thaw. Kiba bun ki briew ki sngew shngaiñ ha la ki jong ki jaka. Kiba bun ki briew ki sngew shngaiñ ha la ki jong ki ïing pa ki dulan ha ka pyrthei. Hynrei kan sa poi ka por phin hap ïehnoh noh, nga ong ïa phi. Ym lah ba phin shong duh ha kane ka pyrthei. Dei namar kata u Paul u khmih lynti la ka jong ka jingim kum u briew jong U Blei, u ong ba ka jinglong trai shnong jong ngi ka dei katei ka bneng kein ko ki lok ba ïeit. Ym dei kane ka pyrthei. Sa katno phin hap ïehnoh noh ïa ka pyrthei. Namar kata sa katno snem phin hap ïehnoh pyrthei. Dei namar kata ym lah ban ïoh. U Paul u ong shuh shuh kumne na ka Hebru lynnong ba 13 dkhot ka 4. Namar ngim don hangne ka nongbah kaba ïaineh, hynrei ngin ïa wad ïa kata kaban sa wan. U Paul u ong kumne, ngim lah, ngi namar ba ngim don hangne ka nongbah ha kane ka pyrthei. Kiba bun ki briew, oh, wat haduh Prime Minister, wat haduh ki briew khraw, ki lah ban ong kum ka nongbah Meghalaya ka dei ka Shillong, ka nongbah jong ka India ka dei ka Delhi. Hynrei la ong ba kine kim pat long ki nongbah ki jong U Blei. Kine kim pat long ki nongbah jong phi ko ki khun ka jong U Blei. U Paul u ong ngim don hangne ka nongbah kein kaba ïaineh. Hynrei ngi ïa wad ïa kata kaban sa wan ha ka jingim. jong ngi. Kaei ka dei ban sa wan ka dei ka hima ka jong U Blei. Kaei ka dei ban sa wan ka nongbah jong nga jong phi ka dei ka hima ka jong U Blei. Ba ngi wad ïa kum kata ka nongbah ko ki lok ba ïeit. Oh haleluya, ngi ainguh ïa U Blei ha kane ka por. U Paul u ong biang, ym don ka ri kaba kham bha ha kane ka pyrthei. O kiba bun ki briew kumba ong ïa phi naduh mynne, ngi sngew shngaiñ ïa la ka jong ka ri. Kane ka ri India jong ngi kam pat dei da ka ri kaba itynnad. Kane ka ri India jong ngi kam pat dei ka ri ba ngi dei ban shong permanent. Kane ka ri India jong ngi kam pat dei ka ri ba bha tam na kata jong phi ko lok ba ïeit. Ka ri America kam pat dei ka ri, ka ri London, ka ri China bad kiwei ki ri jong ka pyrthei kim pat dei da ka ri kaba ïaineh kaba ngi dei ban shong. Ngi ba dei ban shong ban sah. Namar kata u Paul u ong kumjuh ha ki Hebru 11 dkhot 16. Hynrei ngi ïa kwah ïa ka ri kaba kham bha. Kata ka long kaba kynja bneng, ong u Paul. Ka ri kaba kham bha ba ngi kum ki Khristan baroh ngi la long Khristan. Tang khyndiat u ngut trai hapoh kane ka hima noh ha kane ka district jong ka Nongstoiñ. Ka mut ki dang don, ki dang dei ki niam Khasi kiba bun eh majority na pdeng jong ngi. Ngi la long ki Khristan ko ki lok ba ïeit. Hynrei ka ktien jong U Blei, kane ka ri kaba ngi im mynta kam pat dei ka ri kaba itynnad. Kam pat dei ka ri ba ngi dei ban shong ne junom. Hynrei ngi dang wad ïa ka ri ba kynja bneng. Ka ri bneng ngi dei ban wad ko ki lok ba ïeit. Ngi pyrkhat ïa la ka jong ka jingim kum kano ka ri bneng kaba itynnad haduh katta katta. Lada phin pule na kitab Jingpynpaw lynnong ba 7 haduh 9, la ong ba u Ïoannis kum u shakri ka jong U Blei, wat la da shah pynryngkang par ha ka dewlynnong Patmos namar ka jingngeit jong u ïa u Jisu Khrist. Uwei na ki synran Jisu Khrist u Ïoannis, ha kato ka por ha u mynsiem U Blei la pynpaw ïa u. U Jisu la ïalam ïa u sha bneng ban pynpaw ïa kiei kiei kiba phylla kiba don hangtei ha bneng. La ong ba paidbah mlien ki don ki jaitbynriew. Oh, ha la ki jong ki jong ki thylliej, ha la ki jong ki jong ki paidbah, ba ki lah ban wan, ki lah ban dei ki dkhar, ki lah ban dei ki phareng, ki lah ban dei ki Khasi ha ka hima ka jong U Blei. Namar kita kiba la pdiang U Jisu Khrist, kiba la kup da ki jaiñkup kiba lieh ka jong U Trai, ki briew ba la kylla ba mut, ki briew ba la pdiang U Jisu kum u nongpynim jong ki, kin ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Ym dei tang ma ngi ki Khasi. Oh, lada jin ngi baroh ngin ïoh ka hima ka jong U Blei, jin ngi baroh kum Khasi ngi ïoh ïa ka ban shong te bneng. Lehse na ka liang jong nga ngam ithuh ïa phi, phi phim lah ban ithuh ïa nga. U Jisu Khrist u ithuh ïa phi ko ki lok ba ïeit. Ha kane ka por kaba mynta, dei namar kata u Ïoannis u la dep ïohi kheiñ, oh, ki paidbah mlien ki don ha bneng ryngkat la ki jong ki thylliej ki jait.